Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nong kong ngalap empai lai teliki peleng tang banga klem pen I lai teli nga pen itang arteli nang tapan nga ai saka shinimo gane tunwe pat udai u baking soda haban mix paha hang nemo la biang namar ba la long smooth bat la long soft ba te ngan ai no sakane ka pniang kat kum ka jing don kam jonga anda la de ban ai gane pniang ro don kam ban mix ba kum jo ila smooth hadai te hang ne ngan ai u suji sibul maida kendian nang tapat nga sakle hang ne ha do badaya mix ba la biang kat tu kerkom kle ngan tap sha nega jing tap kumbashi lai per minute ai la dap lai per minute ngan play no amar ba dap bit shu te ngan sedang no ban kelain kum ne la ne ban pemwander phila ban pemwander la ka jong ka jing kwa ngapat ngalek ka ba kham kloi mo ka design jong une u jingbam namar ba ki khun kilawan school nagata ka daw kila an ba kila kwa bandi sha te ngala lek kerke mo ya ka ne ngam don por shu ban pun wander ya ka ne ka design jong une u jingbam te ngaklet mo ban ye tho ye phi ya ka kerteng une u jingbam ka kerteng jong ne jingbam udai u rawa pniang kala khlui bha mo la long hi ban sdi no yo une u jingbam te namar bala khlui balat kene ko pniang em hap sting bha te gikti ban kala ro hapan smat bha ban kala khnang ban lai ban ingkhong namar bala khlui balat kene ko pniang te pe phi mar sin bu ka kolor kala ching dei te haban kala mo sipang haban kala haba shet kum gine ki jingbam khanang ban I bha chapo te lada phi ai ka flame em ka ba he te u ingkhong bat chapo I bha ra nagata ka daw haban ai ka low flame khanang ban I bha sha kham chapo pe gini gidegi nang puvit jonga haka jaka bakin ya rabat nga te kila puvit pemban yang nga tip lano kin yo ban di sha ban lek tuition ro la de kapor tang baki ya lek kai be hang ne pe ha onu u kia ai design kumno hang ne am la shu ban batai ye phi se phi se pe hi of lamut ban yo ban ingkhong pe na mar ba nga pe igi khun ba ki lek kai te nga hap ka loi ba hang ne khnang ban lai ban ingkhong tang ba don bok ba dang shu biang mo yo ra ban ingkhong ula biang kat tu te ngan ra no te sngew bha ya persyang mo kat ki bakwa ban ya mat yo ne u jingbam ya persyang ban shet na marulong ubasuk bat uba sempil bha pe kum ne ula long shapo ula I bha na mar ba nakata ka daw hab don kam ban pendrit kas bha khnang ba I bha